Keiñ ai bat keiñ ba kajong Blei u Jesus Christ shapi hagri ka step. Ya ka jingpuson na ktien kajong Blei ginya puli na ka shiti ka beningkong shiki Thessaloni kala nong ka baar kat kot ka ba kat lai. Ka kentien ka ba ongkum ni. Namar ka niru nguh U Blei khlem dapot. Bahaba pila Pdiang nangi ya ka ktien U Blei ya ka bala pynsngew. Pila Pdiang omkum ka ktien ki briew. Hynrei kumba ka long shisha keiñ. Ka ktien U Blei ka ba trei api kiba ngeit. Hang ni ya ka kentien jong ka jing sngongo ya U Blei. Na ka donut ka ba upol, upen pau, hagi ba day bat ki banget ya Thessaloni. Ula kran digri ka kentien da ka ba ai buram sha U Blei. Namar bagi banget ha Thessaloni. Haba kila Pdiang ya ka ktien U Blei ya ka bala pynsngew lam bagi syakri ka jong Blei. Kila Pdiang omkum ya ka ktien jong ki briew. Hynrei kum ya ka ktien ka ba shisha ka jong Blei. Kani ka donut ka ba Pdiang ya ka ktien ka jong Blei. Kalong da shisha ka donut ka ba pynsngew ba ya U Blei. Namar ba ka ngeit ka wan da ka ba yosngew bat ya yosngew ya ka ktien ka jong Blei. Haba ki banget kinang ya ka ban shashkor bat ki et ban shashkor ya ka ktien ka jong Blei. Ka ngeit ka jong ki kasan. Namar ka ktien ka jong Blei kalong kumbu sembai. Haba lebet unum pep ban san ha ka donut bat ka jingem. Bat kani ka jing san ha ka ngeit lingba ka jing yosngew ya ka ktien ka jong Blei. Kalong ka badon kam hadu kata-kata. Namar kumba wap selpol u ongin ka kentien. Bagata ka ktien ka jong Blei. Kala trei ha kita ki banget. Nama ka ktien ka jong Blei kalong ka jingem bat kalong mensiem. Habang yosngew ka ktien ka jong Blei. I Pdiang ya ka. I pentrei kam ya ka. I shimkia ya ka. I buram ya ka. Kata ka ktien ka jong Blei. Kan trei borba ha ka jingem ka jongi. Ginam la ban long ki ju ki briew. Hashwa bagi yosngew ka ktien ka jong Blei. Berhadian bagi la yosngew ka ktien ka jong Blei. Tadai nak taka daw hagri ka sengi ka bamenta. Aku aban penken mau ya pi. Baka ktien ka jong Blei ka ba fi yosngew na ki syakri ka jong Blei. Kalong ka ba don kam. Ka ktien ka jong Blei ka ba day bat ka ktien ka ba na ka Bible. Kalong ka ba don kam hadu kata-kata. Briew unum tang da ukpu ba ubam. Hynrei ka wei ba ka ktien ka ba mi na ka syentur ka jong Blei. Ong ka ktien ka jong Blei. Ukpu bang ibam ka day na ka benta ka met. Mereka ktien ka jong Blei ka day na ka benta ka mensiem. Kenma ba briew unum laban khlem ka mensiem. Hynrei bon sien ngi klet pat ngi kenma tang ya ka do pat ngi klet no ya ka mensiem. Day na ka daw haba briew klat no na ka pertai. Kalong ka eke ka basngaw si. Namar ka ni ka do kampen mentoy ka mensiem. Kalong ka tagen ka kodor namar ka syaki bam jukut kan haban lek ban pelut ya ka bam jukut onda ka la klat no nagri ka met. Tadi na ka daw hari ka sengi ka bamenta. Tungin longkum ki banget ya Thessaloni. Habang isngaw ka ktien ka jong Blei. Tungin syim ya ka baga day ka ba shisha. Bat kalong ka ba don kam. Pdiang ya ka. Ngeit ya ka. Haga donut. Khlem pep kan long ka jingkerku ya pi. Bat filaban long pat ka jingkerku syakiwai. Itu Blei ka jing suk no rengkat bat pi ha kani ka sengi baro ka wai. Berwarna klet. U Blei u je pi kumba pilong.
Amen.